Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok baroh sha kane ka channel ka jong nga. Mynta phin ïohsngew biang ïa ka khana Dohnud Maw ka bynta kaba hynñiew. Hadien u Manik um banse ban phet haba ki briew ki shu beh beit ïa u kum u ksew, hynrei hangne u Manik u la jaw ummat namar u pyrkhat ïa lade wei ba la duk um don jingsuk tang ki jingibeiñ ipoh. U sngewsih ruh haba u ïohi ïa ki briew spah ba ka jingtip lem ïohsngew lem ka la duh. Namar lada bakla kiba duk tang shisien ruh ki kloi ban kynnoh kynta ba 30 jait. Hynrei u Manik u la babe ruh ba u la kum ïarap ïa u Jack bad ka daka. Da ym don ma me te Jack kan ym jia ïa nga kumne. Dei ba don ma me wat ïa kato ka sohmynken ruh nga ïarap, hynrei da ym don ma me ngan ïeh hangto tang na ka daw ma me Jack, u Manik u la ong ha la marwei. U lym pat kano u la ngam mynsiem haba ka Sara kam poi ïing namar ka por ruh ka la miet na. Hadien u la phone ïa ka Sara hynrei ka switch off. Hangne lei lei u la tieng ka jia ei ei. Hadien u la phone ïa u Jack ka la ring hynrei kano kano ruh ym don nongshim phone. U la khih la ksar ka ju lei lei ka riew kynthei kano ka la tieng ïoh ka jia ei ei kaba sniew. U Alom pat u la ïaleh beit ban phone ïa u Jack hadien ki nurse haba ki ïohsngew kawei na ki ka leit sei kata ka mobile na ka bag bad ka la pick. U Alom u la ong, Jack, me don shaei? Balei me slem pat poi ïing kata ruh? Nurse ong, Bah, kine ki dei ki khun jong phi. U Alom u ong, Shaei pynban kumta ka poi? Nurse ka ong, Bah, kine ki briew mynta ki don sha hospital namar ki la mynsaw jur namar ka jingaccident ka kali jong ki bad iwei lei i kynthei haduh mynta ruh i pat kyndit briew. U Alom u ong, He, sha hospital u la kyndit. Tang mar sngew ïa kane ka khubor u klongsnam jong u sngew kum ban bthei. Ka nurse ka ong, Hooid bah, mynta ki don hangne ha Civil Hospital, ngi dang ai jingsumar ïa ki. U Alom ong, Wow ko kmie, ka Sara ka don sha hospital mynta, ka la mynsaw jur. U Jack ruh. Ka Julie ka ong, Hospital ka la kyndit, balei kumta? U Alom ong, Namar ki la accident kali, ïa noh kloi kmie, ngin ïaleit. Kumta wut wut khlem pynslem ei ei ki la mih na ïing ban leit peit ïa ka Sara. Katba ym pat poi kine arngut ki shu lynga pisa mynsiem na ka jingtieng ïa ki duh noh ïa ka khun marwei ba ïeit thep mynsiem. Ynda ki la poi hospital ki la ïa wad ïa ka thiah ka Sara. Hadien ki lap shu ap nabar hadien ba mih uwei u doktor. U Alom ong, Doktor, ka khun jong nga ka long kumno? U doktor u ong, Ka dei ka khun jong phi, ïa mynta te ngim pat nang ong ei ei namar haduh mynta ruh kam pat kyndit briew, tang ba donkam ai snam ruh ïa ka. U Alom u jaw ummat, Ïa ka snam ngan sa ai hi ma nga doktor. Doktor u ong, Hooid, to wat khuslai, in sa khlaiñ hi. Hadien u Alom bad ka Julie ki rung noh shapoh. Ki ïa peit ïa la ka khun, ki ïohi ïa la ka khun, ki khlieh ki kti jong ka la shu sop shu spaiñ, ha shyntur pat la ai oxygen ïa ka. Wow ka khun, ka ap pat aïu kein ïa phi, ki la ong. Hadien ki la leit peit ïa u Jack, hynrei ki lap ba u la kham jem malu mala. U Alom ong, Jack, me sngew kumno? U Jack ong, Kham biang hi, u kren sati. U Alom ong, Shaei me accident? U Jack ong, Shaei sha surok katba ngi dang mut ban wan noh sha ïing. U Alom u ong, Bad ka kali aïu? Mut ïoh bakla kiwei. U Jack u ong, Em, ka kali jong ngi ka leit tynrah sha ka nala katba i Sara i dang ïaleh ban kiar ïa ka trok, hynrei khlem poi pyrkhat ban jia haduh katne. U Alom u ong, Te mano pat ba rah ïa phi shane? U Jack u ong, Ngam tip shuh namar ngam tip briew shuh. Ha ka step ba bud ka Sara ka la kyndit bynriew biang. U Alom ka Julie ki la heh mynsiem biang. Haba phai pat sha u Manik, kano khuslai u sngewsih haba u ïakynduh tang ki jingeh namar u sngewthuh ba ki briew ki ibeiñ ipoh ïa u namar uba duk. Ha ka jingkhuslai jingsngewsih um kwah shuh tang ban leit peit ne ban kylli bna ei ei shaphang u Jack. Hadien ar sngi ba ka Sara ka la kyndit briew, U pa jong ka u la pynkynriah noh ïa ka sha kawei pat ka hospital kaba kham rem namar ka sngewpoh ïa lade. Ka khun ka don ha civil hospital namar ka spah ka pynsarong. Katba u jaak pat u don hi hajuh. Ki kam ki jam u Alom ki la sep ei lut na kane ka jingjia namar um don por shuh ban ïeh ïa la ka khun ruh um long. U shu lynga, u shu pisa beit marwei marwei, u tieng ïoh ka spah kan lut noh. Hadien ar sngi u Manik u la leit beit teng ïa u jaak sha hospital, ynda u la poi u leit beit sha ka room ba thiah u jaak. U Manik u ong, me la sngew kumno? U jaak u ong, la kham biang hi mynta. U Manik u ong, sngewsynei ha ïa me. Me wan hi naei ba me bud ïa kato ka daini? U jaak u ong, ngi wan ïaid kai na Sohra me, nga lei nga mut ngam im shuh hi re. Ka dei shisha me Manik kaba ong ma me ïa ka Sara ha kato ka por ba ka kren phone por dang ñiah kali. Kane ka jingjia ruh dei ba ka la miet ka Sara ban kren phone me. Hynrei don bok ba don kiba ïarap lem ngi dang im. U Manik u ong, balei me bud hi ïa kato? Nga ruh nga sniew bok bha ha kato ka sngi na ka daw ba don ma me. U jaak u ong, namar ngam ju poi te me, nga kwah poi teng. Balei jia aïu pat ïa me? U Manik u ong, lada ym don ma me ïa ka ngan ym ïarap. U jaak u ong, me ïarap kumno ïa ka? Nga lei ha kato ka por ngam tip briew shuh. U Manik u ong, hooid, nga tip ïa kata. Hadien u Manik u la ïathuh lut ïa kaei kaba la jia. U jaak u ong, don bok me Manik ba dang don kum ma me u briew babha, ba dang don mynsiem para briew ban ïarap lem. Nga sngewsynei ïa me tang na ka daw jong nga me shah beh ha uta u malik. Map me ïa nga. U Manik u ong, to me lei me jaak, lada ngam ïarap ïa me ne ïa ki para briew ïano pat ngan ïarap? U jaak u ong, hooid ka dei me, tang ba hato kine pat ki briew ha ïing ka sem u Alom kin sngewthuh ïa kata, ïa ka jingleh bha jong me bad jingïarap jong me, haba ka dohnud jong ki ka la maw namar ka spah. U Manik u ong, ym lei lei me jaak ïa kata, uf nga i ma ha me ha kato ka sohmynken ruh ka kti ka diang ka la kheiñ shyieng imat. U jaak u ong, kumta seh, kumto kein me, ngan kan ïoh jingkhneng artat ban ïa ai jingmut lem ma ngi ruh sngew ba stad ïa lade. Mynta kam don shuh me hangne. U Manik u ong, ka leit shaei? U jaak u ong, me la tip hi em ki briew kiba riewspah te ki leit noh sha ka hospital kaba kham rem namar ki sngewpoh hangne. U Manik u ong, u briew uba riewspah te me katba u kwah u ïoh, hynrei ngam tip pat lada ka mynsiem jong ki ka hun ka suk ne em, namar ngi kiba duk te tang ka jingjynjar suda. U jaak u ong, ngi lei kiba duk ka kham biang me, me tip kito lei kiba riewspah man ka sngi ka miet kim ju ïohthiah, ki lynga pisa ka mynsiem ban pyrkhat tang ïa ka spah. Kim ju don por shuh ban pyrkhat ïa kiei kiei ruh. Ngam tharai me ka spah kan ai jinghun. U Manik u ong, tip shuh me, to kata me sa don bok ba men khlaiñ kloi noh, ngan leit shuwa namar nga la kyrkieh. U jaak u ong, to me khublei shibun eh ïa me, khie leit suk. Ka Daka u Riki pat kim tip ei ei ïa kane ka jingjia namar lada ki ïa phone ruh kim ïoh, ki shu lyngngoh ba ka Sara kam wan klas la bun sngi. Hynrei ha kawei pat ka sngi ki la ïoh khubor ba la mynsaw jur por ba ki la ïa wan Sohra. Kine arngut mar shu ïoh khubor khlem pynslem wut wut ki leit sha hospital ba thiah ka Sara ban leit peit ïa ka, kano ki sngewsynei bapli ïa ka. Ynda ki la poi hospital ka lap ba ka Sara ka la ih kham khlaiñ. Ka Daka ka ong, ni ko Sara, haduh katne seh. Riki u ong, sngew long kumno Sara mynta? Ka Sara ka ong, la sniew bok palat te pha mynta te. Kham sngewbit hynrei sa tang kane ka kti. Ka Daka ka ong, ani kane katne ka lait thied ne? Ka Sara ka ong, em pha, ka kheiñ ka shyieng. Ki doktor ki mut ban khuid hynrei i papa im shah, i shu phah sumar beit kumto. Ka Daka ka ong, ni, ma pha la kham khlaiñ kumne te sa leit noh sha u nongsumar Khasi kein, kham ïarap ïa pha. Ka Sara ka ong, i pa ruh i mut kumta, tang ba hangne ruh ki sumar hi. Ka Daka ka ong, Da jinglait ka jingkheiñ ki shyieng te pha nga tharai ka kham biang ki nongsumar Khasi pha. U Ricky u ong, hooid Sara, ka dei kaba ong i Daka. Phi hap leit noh sha u nongsumar Khasi, hynrei te nga i ma kane ka kti jong phi. Ka Sara ka ong, to ngan sa ong ïa i pa. Namar um pat wan. Ka Daka ka ong, bad ka kali aïu hi pha ïa accident? Ka Sara ka ong, ka kali ba ñiah ma nga ka leit tynrah sha nala pha. Ka Daka ka ong, balei kumta? Ka Sara ka ong, pha kynmaw ha kato ka por ba pha phone ïa nga, nga pat ngam tip ei ei, ka wan kynsan ka trok, nga ïaleh ban kiar na ka katba lah, hynrei khlem poi pyrkhat ka kali jong nga kan poi sha nala, ngam tip briew shuh. Ha kato ka por nga nang mut nga la ïap. Hynrei don bok ba nang don ki briew kiba ïarap lem ïa nga ban wan buh lem sha hospital. Tang ba ngam tip pat ki briew aïu kiba ïarap ïa nga haduh mynta ruh. Nga da sngewnguh eh ïa kito kiba pyllait im ïa nga. Ka Daka ka ong, sngewsynei ha ïa pha. Hooid keiñ, don bok ba dang don ki briew kiba bha mynsiem ba isynei para briew. Ka Sara ka ong, ngam lah shuh ban sngewnguh ïa kito ki briew kiba ïarap ïa nga. Haba ka kam ka jia sa sngewthuh. Ka Daka ka ong, te u Jack pat u long kumno? Ka Sara ka ong, uto ruh u la mynsaw tang ba mynta u la kham khlaiñ. Hadien la wan u Along, ka Sara ka la pynithuh ïa la ki paralok. Hadien katto katne por ba ki ïakren, ka Daka ka la ai jingmut beit ïa u Along ba un leit ai sumar ïa ka kti ka Sara sha u nongsumar Khasi. U Along ruh u la sngewdei, u la rai ruh ban mih noh nangta na hospital namar ka Sara ruh ka la kham khlaiñ sa tang ki kti jong ka. Hadien ka Daka bad u Ricky ki la ïakhreh ban leit noh. Ka Daka ka ong, Sara, sa don bok phan khlaiñ kloi noh mo. Ngan leit noh, ngan sa wan kai biang pat sha ïing jong pha. Ka Sara ka ong, hooid to khie leit suk. Ricky u ong, Sara, don bok ba phin khlaiñ kloi noh, kham kloi mo. Ka Sara ka ong, to Ricky, khie leit suk. Ki la kren ruh katto katne ïa u Along, hadien ki la ïa mih noh. U Manik pat ïa ka ïeit ruh um da kynmaw than shuh namar uwei bym ju ïohi ne ïakynduh khah khah. Hadien ar sngi u Along u la ïalam noh ïa ka Sara sha la ïing ban leit phah sumar noh ïa ka sha u nongsumar Khasi. Hynrei ynda ki la leit sha u nongsumar u la ong ba phi la wan slem, hynrei kine ki ïathuh lut ïa kaei kaba jia. Hadien u nongsumar Khasi u la rai ban sumar la ka sumar. U Jack ruh u la kham khlaiñ, u la mih noh na ka hospital bad u la leit sah beit sha la ïing, khlem leit shuh sha ïing u Along namar um pat nang trei. Ki jingjynjar ka la wan ha u Along ban sumar ban peit ïa ka Sara, ki kam ki jam jong u ki la pulom lut, hynrei ka Julie pat ba ka trei ha ki ophis sorkar kam long ih. Teng khat ka pep lano, hynrei dei u Along u ban ih noh ïa la ka kam. Ka mynsiem u Along ka la shu lynga shu pisa namar la sahkut lut ki kam ki jam baroh. Haba jia kumne u Along u la pyrshang. Next ngin sa bteng mynta ba prah.